Ngan chukwa ban pen kemau bat bangan keran na basai ya borok ki pai baru bat kuju yang ni usunil do dah ba ngaru ngade nakalong yeng bat kalong yeng kalong sam badang long nyam kasi hayeng jungi kidan ki belalong katolik kidan molong pras kidan molong trompet kidan barok re keempat judan ra kanu kata ka jingi surut apreng kanyam na kanu ngimpat ji hapet wat ngilit school ngipak ngapas ngi school nak school nang ni nampak slok kum napok BK Bojoria nanta napok Christian Academy bat napok Martin Luther henry ngimpak ji keli ra kata kanyam jungi na menu kani kalong ka bapela ba da ubreu banabar unwan hang ni apok ka jela jungi banwan kentho ya kata hoat ngangej mah ba ka education ka health EA kaduna kata ka infrastructure apok Meghalaya henry kamde ra namenta kata kanyam kamde na benta jong kanyam EA bakiduna lot kita berokoi henry kade ka jingfiel jong ka sarkar mendai tangkani ka sarkar bamenta henry wat ki sarkar ki bala adap do kade ka jingfiel jong kini berokoi takada ka sadan kata ka jingduna jong apok ka infrastructure kum ka health nang tapat ka education ha kiduna lot kini berokoi dai nakani ka takada ki breu kum gini ki jat ngalai marbale yala jong ruk musyang adan kum gini ki kenhun ban balik school balik ngi ki perlok janga ki balik school station bar kum no ki syale kini ki boong ba o ki yo school tat station po dakhar da kemau perlok janga udan ki bayo kum ta tamba katno ka jing sinchar katno ka jing jong ki katno ka jing jar jong ki syate ki hap ban long kum ki marau ki hap long kum bikso ngi bala alek na du dang ret ngi balai bala sa ang tu ngitip bakumno kini ki pen biet ba ki pen brainwash ki ang ba kanyam khasi ba kanyam Hindu kalong kum jo kanyam khasi ba kanyam Hindu kam dai ra kajo kadai lala kajok ki Hindu ki dai kita ki idol worshippers ni ki nyam khasi ngim dai ki idol worshippers ni dai ki animalism na kata ka jing kamariang takadang ngidan takilei sa kilei ay barokan kajing eper begitu kajing sosi jonga kalong ba gitu ki beri ki basyang hang to ki perkhat kajing mut jing perkhat jong ki kalong bakumno ba wat ya kata kimtip ban differentiate kimtip ban ya ka history la jong ro kimtip kirikhe tahat katu kalong kajing brainwash gitu ki kena ro perkhat kalau we jong tu ki kena kan lechano para maki kini surat para mangi la sya gitu ki lawai jongi maki kini surat para kasi para doa para senam kani baro khat kadai kajing busuk ngamong tang yunia anrai baro kidan ki wei ki breu ki babesa bapersang manle kum dia kibun kita kiseng ki bami kiseng VHP kiseng kasi muslim ni air kimi kini kita ki besen ki babusuk babapuk suki ki balik ban penkelai ka demografi jong kani ka jaka la sya dem kambam ra tangkat ni ka tu senam sampai ki kasi kin num ki sakala minority hapo ka state la jong ni salong ki retpat state la jong kum balong ki wei ki state kum ka Tripura ki wei ki state apo north east tikum tahi ngamaham ha kum kini ki jat breu ba phimdei ban besut iuni usieng nyapat usieng jengi seni hapreng jengi ki pat ba hapreng jengi ki para dok para senam takda wat juliak kum kini yo pi babe hadian habut pat ku boleh syukur